Kani kedai ko All India Radio Shillong ko khubor ban pule do Richmond Karluki. Kimat bakong san jong ko khubor mentak step. Menteri rang badu ke India ule kren bad menteri rang badu ke Italy halor ke jinglong jingman naga klam COVID-19. Kasorkar Meghalaya kalarai ban syak ban pleno ekidukan haki jaka ki bahab apo ki green zone. Kajingdon ki bayo ekajingpang COVID-19 hakari India kalakot syaka 100,000 nyos pa 100 ngot kat adu henin kesni. Bad menteri ketenat kakot kakhiak ke sorkar pedeng ulap pelong jing yalang leng baka video conferencing bad kejela katahan citelam mingi ban kemi ya ka jinglong jingman na ka jingpang COVID-19. Kakubor ka babanya. Menteri rang badu keri India Narendra Modi ule keren bad menteri rang badu keri Italy Giuseppe Conte leng baka telefon. Narendra Modi ule penpau ke jing sngolem na ka benta ka jing do no ke jing embryo ha keri Italy na ka daw jong ka klam COVID-19. Ulay ro e kamense mele balapan i di ginong syong syong ka Italy ha padang ka klam. Kini ki arhut kinong yalam kile keren ni kilat badan kam ban kemi ha ka bedai bat kakot kakhia bat kayo kakot ha kini ki arri bat ha kaleng keperthai rukum jo. Kila penpau begini ai jing kersyan bamar keliang bat kile ro ya ka jing trelang jong kini ki arri banerap ki breu ki basakot ha kini kiri. Ka sorkar Meghalaya kalarai ban syak ban play ya berok ki dukan ki jaka ki bahab hapo ki green zone ki jaka ki bampat dan bayo ke jingpang COVID-19. Bat on syak ya sanpo na kisispa ki kali kamai bat ki kali jeng ki riu shimet ban yad na do la syai kesni. Hakini ki jaka ki bahab hapo ki green zone. Ya kani garai la shim ha ke jingelang bala penlong hnen kesni ha secretariat. Sembut menteri rang ba ka jela ba prestun tensong ulong ba ka bedai bat kanong ba shlong bat ki jaka mamarjan ki bahab hapo ka orange zone ka sorkar kala syak ban play ki dukan stationery bat ki dukan shna kali rengkat bat ki jing penjensur baladab ai nrei ulaban bai kini ki jing penjensur ompat ai ki dukan hayo do bat polis bazar ulong ba ki deputy commissioner jong ki district labatha bakin khmi ki jing penjensur bat ki kendon badai ban bot. Menteri rang ba kejela Meghalaya Conrad Kongkal Sangma uliatho baya shispa prapue ngut kebele kendo markhamat ya kinong pang COVID-19 la tes biang. Bat nakini la syam ba iwei ilayo ekene kejingpang. Bat dakane ki badon ekene kejingpang ha kejela kilong arngut. Menteri rang ba uliatho baya kiwei kebele kendo markhamat ini ibala syam ba ilong positive nebi yo ekejingpang COVID-19 la syam ba makipat kempat yo ekene kejingpang. Bat kidon hapo ka jingpen kerpang ne ka quarantine. Uliatho bagi sorkar jela ka kemi bahaya kini. Ulong ba watla kat kumki kendon om dan kam syuk ban tes biang ya kebe kenduk markhamat ikinong pang hendrai ke sorkar pat kalapha tes. Ya ini bala syam bila yo ekjing pang COVID-19 lapha syaka Corona Care Center. Hadian ke jinglap ikibalayo ke jingpang COVID-19 ha ka Guwahati Medical College and Hospital bat ka Bi Barwa Cancer Institute ha ka jela Assam ka sorkar Meghalaya kalakentu ya barok kinong shnong kibalalet jingo ikni ki artli ki jaka sumar ha Assam ha lani hadian ka arpulai trek unaya yong arhajar arpau ban register ya ladia bat ka sorkar Meghalaya. Ka sorkar Assam kalakhang ikni ki artli ki jaka sumar hadian balalap badon ki bayo ikni ki jingpang ha kini ki hospital. Sembut menteri rang ba kejela Meghalaya ba prestun tensong ulong ya kito ki bana Meghalaya ki belalet syakini ki hospital ha Assam ban register de ba phone ho number iwei not pra. Ka jing pentep na sorkar Meghalaya ko ong babaro kito ki belalet syakini ki artli ki hospital ha Assam bakin le ka jing pen kerpang ila dia bat ki baya salang bat ki hakikat sausngi. Katenat kakot kakhia ka sorkar India kaletho baka jingdon ki bayo ke jingpang COVID-19 kri India kalapoi syaka 100,000 nyos pa 100 ingut kat hadu henin kesngi. Bat ka jingdon ki bayap kalatam ya ka 1,000 ngut. Hadian badagi spangut ki breu lalap baki long positive ni kiyo ke jingpang COVID-19 hadian belale ya ki tes hagi babon ki jela. Kini ki beliau thamai ki kentup ru ki arngut ki bawan pai na Dubai bad Abu Dhabi ki balawan pai ya gejela Kerala menhaka nyau tarik mentau benai. Menteri ketenat kakot kakhia ke sorkar pedeng Dr. Harsh Vardhan uliatho balakan tiaw ke jing tes hakari syaka khandai pusan hajar teli hakasisngi. Bad hadu menta lale ya kumba khatsan lak teli ki tes haki laboratory jong ke sorkar bad jong ki riu shimet. Kani ke khubor kawan chapi na ke All India Radio Shillong.
Menteri Ketenat Kakot Kakya ka Sarkar Pedang Dr. Harsh Vardhan Nin Kesngi ula penlong jingelang lengbaga video conferencing bat gejala kathan stela mingi ban kemi ke jinglong jingman nagadau jong ke jingpang COVID-19 hakathan bat ule kran ikilat banekun bat pendo ke jingpang ki jela ke bleshim bentah ke jingelang ki kenthop ya ke Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Tripura bat Sikkim. Menteri Ulia Ro bad ulong bakalong ke baai mensim bani i ya ki babon ki green zone ne ki jaka bampat yo ya ki jingpang COVID-19 hagi jela kathan stelam mingi. Ulong sho badai bane trelang banla ban penkela ya ki orange zone syaki green zone. Ulai jingmut bai ginong bela ki kena apule bat kiwe ki bawan na sabar dai banda kmi bha ya ka kot ka khya jongki bat baki dai ban pen kerpang kat kum kejing patha ka sarkar kenang ban penne ka jingla ka than stelam mingi ban pendunai ka jingdon ki bayo e ka ne ka jingpang ule tho balamang pisa de ketenat development of northeastern region dona ya ki jela ka than stelam mingi ban penklan ya ki lat sumar. Sa laingut ki brio ke layo ke jingpang COVID-19 na gejala Assam bat dakine ka jingdon ki bayo ke ne jingpang ha gejala Assam kalakot chakan rupu arngut letho menteri ketenat ka kot kakya gejala Assam Himanta Biswa Sarma hnen kesngi nagini ki rupu arngut baro ya lai pusaungut lada ban pelat no na jaka sumar kat ba arngut kila klat no kawai ni kini ki blalap layo thamai ke ne jingpang ka de ka khna bapule ha ka Regional Dental College ha Guwahati. Ka jingdan ki bayap ak perthai baro ko we ne ka jingpang COVID-19 kalakot syaka arlak nyopo hajar sans pa lai pu nyongut ki balayo ek ne ka jingpang kat hadu menta ki don lai pu pralak nyopo hajar khandai spa kat saungut na ki shispa prapo telikiri ki bobone ki bayap na ka jingpang COVID-19 ki dei na ka United States ha ka bah nyopusan hajar praspa san pu arngut ki layap ha Italy bat ha Britain ka jingdan ki balayap kala tam ya kalai po hajar ngut bat ha France bat ha Spain ka jingdan ki bayap kala kot syaka arpun riu hajar ngut ka jela Mizoram kalalat na ka jingpang COVID-19 hadian ba uwei ubalayo ek ne ka jingpang ula kot bat la plat no yu naga Zoram Medical College hnen gesngi letho ki khubor sarkar ka Mizoram kalalat na kene jingpang kumalong ki weipat ki sautli ki jela ka than stela mingi bakenthop ka Manipur, Sikkim, Nagaland bat Arunachal Pradesh. Menteri Ketenat Kakot Kakya ka jela Mizoram Dr. R. Lalthangliana uletho baya uni ubalayo ka jingpang COVID-19 bat ubalakot no ala plat nin kesngi hadian bala sumari u saupusan sngi ha hospital. La plat hadian ba sautli ki test balale ki pen ibu ulong negative ne ba dan show ka ne ka jingpang. Uneu de pastor jong balang baptis bat ulawan pai na Amsterdam menaka kanru terik ubenai leber na ka jing pulia jong u ha ka theology ya ka jing korek ya ki answer script jong ki khna bele ki examen class 10 bat class 12 jong ka CBSE onle de kinong hikai ha ki yeng jong ki bat ya lai hajar tuli ki school la itho kom ki center banlet pen poi ki answer script le itho menteri ketenat human resource development ka sarkar Pedang Ramesh Pokhriyal Nishank hnen kesngi ya ka negarai la shem hadian bala menjor de ketenat korbari ka sarkar Pedang ban beteng biang ya ka jing korek ya ki answer script jong ka CBSE ya komba iwei point sak san klur teli ki answer script jong ke examen CBSE belada penlong on penpoi syaki yang jong kino hikai bat kane kan sedang nado la syai kesngi menteri ulong bala kami lenti banla ban pendap ikane kam hapo kasan posngi bat katto ko khubor kala kot akane ka step ka balawan shapi na All India Radio Shillong akapor prabajeng ine so ba Delhi station na gabenta ka khubor ka kten hindi ka banbot da ka khubor ka kten pareng hakapor prashteng ngipin kan mau pi kinong sngap bah kapor kan dai la ashpo menta ka step pinio ko kubor na ka than stelam mingi hakak ten pareng sngoba ban ap menta ki kubor na Delhi kapor menta kala agenda partan praduna san minute